The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people kala kenno bagajing ai jaka ka bahdu khat lahejar shispa prapui square foot ha Hinrumer upper Shillong yau barjala ubadai utrai jong ka petrol pump Anjali MS Ashok Auto Service kabala pendu no kedehi bagadan ka jinge khayi lani ka business hapreng uteu barjala bat ki officer ka tanat urban affairs. Kumban Shukdo bagajing ai jaka ya ka MS Ashok Auto Service banchna petrol pump ha Hinrumer kabadai ka jaka jong ka tanat animal husbandry and veterinary kalong ban bujli ya ka jingshim no ka tanat urban affairs ya ka jaka bujubu petrol pump ha Anjali Menshwa kum kasin jam ban pen khuj bat ban pen itanat ya ka nong ba Shillong. Kumta ha ka step jong ka khandai trik lober arjar arpunrio ka office video ka melem CNRD block kalalum ya ki badon benta baro ban lejurep ya ka jaka kata ya ki officer ka tanat animal husbandry and veterinary ki officer ka NHIDCL rangba snong sanmer ka senjok ki nong senchar snong upper Shillong lembat ka MS Ashok Auto Service. Kani ka jing jurep kalong halor ka benta ban INOC ban thau ya ka petrol pump bathamai bat kamlong shu ka bayat bet habaki no yalam ka FKGGP kila 1 lembat kilama bat ki plakat ban persa ya ka jing ai jaka. Uba kitbok lang nong plang uno yalam ka Federation ulaong baka jaka ha Anjali ka don ka jing he ka ba 1000 square foot tam ni duna ndrei menta ka sarkar kala ai ka jaka ka ba khatlai 1000 shispa prapway square foot ka ba ubar jala ula ban ai pateng shaki wei pat. Ski kolong ba nadu arjar arpulai nila dapat persa di kecing ajaka jong sorkar so ubriu bomdei tremuluk di barjela dia kata kadi bukongsan kabanyuan yang ajaka dekat nang mi kising ipor nak liang jungi inde musutu bakla bagi blok eta development ge kumakaran di minister ki ofisar sorkar nak puar kajin persa ka jungi kolong ba balai ka sorkar ka hapun ajaka kerpang gan di barjela mentala da udan ukasi bosong ajaka sorkar bosong BI nak kendang kat bayu barjela bat hapan ai kata jaka ka bahe palat bunsya lar ngipet ya tiga petrol pom Anjali hente trai kam duna lan ni tam ga rajar square feet tam lan ni duna rei hang ni hapan ai hadu khatlai hajar sispa phrapu square feet kata ro hador ba sitika square feet sisnem ka bomot uni barjela usi we sarkar tang khatlai hajar sispa phrapu ka sisnem kata ka diga poin ngan morwan ka poin ka pakar kalong ba ka sarkar akor bagate agreement mo uni ka agreement kala kerensai ba kani ke jaka kalalong permanen yu ula ban penhiar poteng bat ula ban transparno senu-senuru mut kani ke jaka kalalong ba aidu ba yu ni barjela ti balai kalong ba ki babu ni ki brio ki basong masak ni tajungi ki nong rep hadu mata apa gejela jungi 4 dan tang wi ki fit mil plan ro ti kat no kalong jengker kui pai ba nong rep pai ba nong ri jeng ri seni lara ka don ke fit mil plan hang ni ke jaka jong piteneri mut kanam di fit kan ya purpose jeng dan jong piteneri mah apa kadai ska jung pitneri ke diban selfie pak ba ki badan kami ki lat ri jingri lara kadon fit mil plan hang ni ki nong rap du ki lat rap ki ro kadam ki kau barap ka cakat hiet kala don lupa cakat dia la don lupa bat ki nong ri jingri du ki wan hiet ik jing ba jung ki jingri jing dok jung ki hang ni pi ka basung lingo bolong belai ba sarkar ka jam hadu kan ni warsa ka sya elam bakala pat apa ngipet ya ka kumu mention ni ba don tak pot order ndai ngila puli ba ka segi ba ka dispose ni ka kies ka kot order kala kerensai ba udah vakit ya kini jaka po sau penai bat un hand over ya kani ka ya tu jaka ka juku support ke defense authority ka mut kalong try ke defense mut ka sarkar ka penbet ya kata jik sna flyover ka penbet kita ki bagi jing pen internet bagi ong kata smart city kata ka di kamram joko sarkar ko defense umdai bat uni barjela kan beli uni non le try klik ni unya lambak lasi ki officer pat bagi hapan aja ka kerpang iku di kadi ki bagi melawan pelian kalian jungi bat PE kom agreement lakan sai ba kia keren naduk mene petrol pom isu baka blok pom Anjali dari hang nil ada kacaka bahe ula ban sak dapat daba shopping complex ha ski restoran gi jaka sak kali bat kum ta ter means it's purely business hapadeng jong uni barjela bat ki officer jong katanat urban affairs te kali yang jongi dalililik in melawan pediang ya kani kam tambah kala dong ke city baka senjuk jong kirang ba snong upar sulong kala dap tho sekar bakan pan jaka bakan sena office bat ban pan ke fire service ni larai kini gijing.com jung pai ba ka sarkar kam ai pan man kata restoran kata gidaba ki unir kata bang lam pediang klempep kata kan don baik ki selender nomor ba kelas sulong lendat lut kelas lam bakala lut pai ba bat ka agreement hidu kal keren saya kata
lara ka sarkar ka te agreement ban ong bakani di ka lease ban IY la di pekan sai kan bakani ka lease agreement ri hang tu tho kan mari ka lease agreement ri paragraph ban kong la kan sai teng tu bakani ka jaka kalong permanent yu kalong heredity yu kala palong transferable right yu bula pan transfer ka jaka klempep bakani ka don ke iki iselndat kumang mention mane bakani ka debi take a business hapreng jong ni warjala bat ki officer ki basyong hakate ka tanat ti kani ka last step ka ba ngisim na kalian jongi amar ngi sutu ba kat kumeng i kot kisla ba kani ka jinglong ya kani ka joint inspection mata singi kamut na kalian ki tanak sarkar ki long ban penti kana ban aino ya kani ka jaka lani ban penti kana ban aino ta green signal bunya chakamat ya jing tray hakani ka jaka ti kumbalong mata ngi jing start sarkar la don lang video ban submit ya ta report kai kat nungut ki persa kat nungut ki kerja nomor ngila personal lagi jong gimat ndai lara kita ki jing ekran ki jing persa jongi da kalti bejajai kim siso na kalian jongi saya di kuwi biki senja long kat polong jaga beja Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.